Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. U Lat jong ka jylla Meghalaya u Satya Pal Malik u la pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh halor ka jingpyrshah jong ki seng bhalang jong ka jylla ïa ka sorkar ban wanrah ïa ka surok rel haduh ka shnong Byrnihat kaba hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Ha ka jingïakren markhmat bad ki lad pathai khubor ha ka 4 tarik u Rymphang 2021, ha ïing sah jong u ha Raj Bhavan Shillong, u Lat u la ong ba um lah shuh ban sngewthuh halor kaei ka nongrim ba ki seng bhalang ki pyrshah ïa ka jingwan ka surok rel, wat la ka dei ka lad kaba plie ïa ki lad jingmyntoi kiba bun na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. I don't know why they are opposing it, because if railway comes, the progress will come to the state. And coming of railway will not create any problem for the local residents. You have so many protective mechanisms now also that no outsider can harm your local population.